Kajing Kynthoh u Salonsar Shylla dagi kintin Tohmet ya Shnong Mawlai ha Facebook page kabrat tip kerteng kum kan nalempong ki khun kari khasi kala penlong ki nong Shnong ketika Shnong ban penpau kajing bitar ka bajur halor kani kumta nagaliang ka sengkur Shylla East Khasi Hills District haka arpulai tarik unai luar arhaja arpusau kala Shnong da kajing alang bakirki halor kani ka benta ban Pynrem jur halor kajing le uni ubriu Habakran sikilat pathai kubor dian kajing alang upa Shylla u presiden uloong bakum kakur ka Pynrem jur halor kani kajingja da ka boong bakakur kan ai kajing trailang bat ka dorbar Shnong Mawlai nolor kata uloong ru bakakur kan sawat yau new briu ban ai kajing sneng ka bating ba ko isosi kan i hagin di social media ki kintin Tohmet par semkor pen da Salonsar Shylla ni Pynrem jur yang ni kejingken jong ni orang ba ni kum ka Seiñ Shylla ikhasil ni kular pai dorangkat pai tenkat ba hitu Mawlai sokel pakai Shnong Mawlai pelun ni pro gawe bengkir pad yo ka an ka sim kira ka jok menta kenang Pynrem jasu kumini ke hadin habon ka Seiñ mi kur kolong ba yo menta la stu para file FIR da ka hitu Mawlai sokel baru maladon kejingken nagawa sesamla mulai pelun ni kumakur Seiñ Shylla iskasil andang layo yang beriu ngimi tu sahero tiba andang itu beriu layo yang bar ni sapon ni sawan sa Seiñ Shylla sa esti kunti pengisong kerpang data pengis ai ki sneng jing tu ba ngai ga dawa pelong hadu ku ban Kynthoh ya Shnong jogi Shnong Mawlai Shnong ka ti beriu beriu Shnong khasi bon beriu ko wanang bastan Intrai himen bahkan long kumel Kynthoh ni romba di tiba hari Shnong Mawlai ngang sah Mawlai tiba hari nong Mawlai bro ke bang ile nong kurang ngi sa khot u bang sa sneng seperti yo yang tiba deh de jing tu kalau ngi no ki nong Shnong jongkari khasi tiang la long chenrang ni kan thai nimre ban Tohmet Kynthoh ya Shnong jogi ya kur ga jogi ia ban pek ban ri ban burom ya ke snow ya ke long jeng kur kijat long jong sang kitau kare pori sejentia Habatin pek bahagi kishap ke sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pek ya ke sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya